Ngayok sengau bah babun ba kibriu ki ong. Bangim tre shu ban lit jingeseng. Balen dalit jingeseng haba. Ngila yo ban pet ye ki jingeseng hapo YouTube la ni hapo Instagram. Renga kwa ban ong ipi kamdei kumta ko paralog. Namar ki YouTube bat ki Instagram ki dei ki ba long jingker khu bah shagani ke perthai ke banging em. Henry kamdei pat kata ban khang no la ni ban pin pep jingeseng yang a ban ipi. Namar Hebrew kalau nang ke besipau ke dekat ke arpusan ke orang ini ke ketien. Kong klaim da ino ye ke jingeseng lang jongi hi. Kumbalong ke rukom ki wei. Henry da ke ba ye kentu parlok hi. Bat kata khamtam haba pio I ba kata ke sengi ba kanang jan. Haki sengi ke ba khadu tongin pet ba. Ba yo ngingat hagani ke tram. Ba ngim tre shu ban kiu shaka yeng ke jong blai. Na ki dao ki ba ngi a kum kini. Dan kini ki dao tang jong ke jing jaitu. Kini ki dao tang jong ke jing nya na ni ke jing that ban jing seng ta ke dao kin sami kum kini ki dao. Ba ngi la pet na phone ngim tre shu ban kiu shaka yeng ke jong blai. Lada pi pang pi shitom. Lada pi don hospital. Lada pi don apeng ke jing bam la bam sat ke met ke ba kot ke ba khia pim don apeng ke ta. Pila si ban le kum ta. Handai lada blai u ai pi ke met ba kot ba khia pi biang ki kti ke jat. Pi day ban kiu shaga yeng ga jong blai klem jing ai daw na ganu rukom ru ban nga nget haba don haga yeng ga jong blai ka per ban ye ga shupet na po ka mobile phone namar nga syam ye ga ni ga wei ba ka beneng ka de ga jaka bang ye shong lang ka wei kum shipara kumju kum mangi shong haga jing ye seng ye shong lang ka wei kum shipara ha beneng ru kan long kum ta tungin pin million na ru ka ni ka perthai bangin sngow tenat ban shong lang kum shipara ha khmat ka jing dor rekat ka jong blai kum le